Kadong lang kerding jong kedor bar sinong lum siap opar golf ling shalong. Kalau yo oban bu yo mau nong rim nak banta bantai ya ke yeng dor bar dong. Kabadon halang kerding hak bayi kene ke yeng dor bar lawan pan peli bat bu yo ne mau nong rim dau MDC ke mau khar pentor kra konstituensi uba PNSM. Haka jing don lang jong rang ba shnong uba AP khong phai urang ba dong uba ton leng do pen lang bat ki nong kit kam jong kedor bar dong ki ba kuntup ru ya ki long kemi ki long khpa bat ki khon samla. Ka jingyo ban sena ya kene yung dor bardong kalong ka jing pos new bala slembha ya thu ki nong ilam dong ha ka bakum ka dong kala ya kendu ya shibun ki nong mikmat ki bala lejno bat kum juru ki ba menta henry omdan mas ngap tat hadu kene ka kenti ki ba menta kala orlong bandon ka yung dor bardong bat kala long ru ka jingger khu ya thu ki nong ilam dong na kalyang jong ba PNC mu bdu MDC kum nong ai ya kene ka scheme ulapan pau da geboong bagane ka yingdor bardong kadi bandep hapo ka por ka balabu kenang makan long ka jing mentoy na ka benta ka dong baro ka wei bangin senai kan ka komiti hall jeng kadang wala di beret saya ngapedeng buram ya ki lungkemi kini ki rangba rang bengi la angnut la dari pau senam na di par ila buat jengrap na ki MDC ki barem rai isodon bok ba mentah hasin jeng iba PNCM kom MDC ila la bonwanra